Haganagi Yukirish Bakhuid Tong in the Wine Nagabenda Tobias Eurain but Meristella Yapnia but Kandang Utkikun Nagabenda Jinko Chinkia Kamkarpan Abenda Melchior Kolbe Yapnia but Absngi Kabenda Gasni Duain Abenda Adaljisa Basai Moit Badegasngi Nabenda Cynthia Mary Chabon Ballet School Mendagasni Duai na benda Kershan dame supi barake kasngika. Simjing ruai nomor laispa sapulai. Laispa sapulai. Rai hu trai jing rai batem mai do rai ja u Yai, Rai utrai jing rai batem mai, do rai alleluia. Do rai double, do shada jing men, akvad utrai kendrai, do tem kak sing bat kadu taram. Rai I can sawan Rai utrai jing rai batem mai do rai jam yau katla katnyai Rai utrai jing rai batem mai do rai Tong is ngangu yaw jisu nagabenda ka jing kot ka jing ver jungu ban mani yaw nginang IT para ka jing ang nur jungi katbang idam pin krai nagabenda ka yom land nginang vandra baro ka jing ay jungi ka jing shitam jungi ka jing pang jungi pan nginang karpad yaw jisu ban pin tap yangi da ka jing ay ka jungu nginang duwai ru nagabenda para ki bapang ki bashitan na pateng jungi ngiduwai nagabenda para ki priyo ki bala sakama Bakindup yo banwan pai shau jisu hakane ka ayam ka bangis tang temai nadus ngi banambat tepe. Ha kerteng upa badu kun badu men siyam Bakhuid. Amen. Ka jinga e jungo trai jungi Jesu Christ. Bad ka jingi jungo ble. Lem bad ka jinga sulak jungo men siyam Bakhuid. Kindon rengka bat pi baro. Rengka bat pi do. Tong en sangesh por ban panmap nagabenda kilait kilat jungi kijingus lai jungi puson halar ka jinglong jungi kai ka benda ka bakang lad yangi naka ban jan badi jisu naka ban roy ha ka jingai jungu Chris lese kalabal naka pop jungi ka jinglong jungi ka jingjai tu jungi ye ka jinglong ban bishari kiwe jinglong ban pinsong si ya kiwe lese ka jing shitam jungi ban pinya de bha bat ki himban ki para jungi Gila bandon bun kita hawa po jungi ina man rahau jisu ya kita kia kia baro banginan kerpari ya jisu ban pen pau da kaburam haka jingim jungi haka inga sem jungi Kotrai jisu maap yangi sait kud yangi nakinigi pop baro nga plam How blade ban bor baro Badapi ko himen ko para Pangale po sibune Dagajing berkat Dagaktin Dagikam Dagajing leklet Dagajing lek palat junga Dagajing lek palat junga Dagajing lek palat bakrawe junga Namar kata Nakarpadi ka Maria Bakhuid Kabayasa kate suti Yaki angel bakiri koi Badiapi ko himen ko para Bantuay nakabintay junga Hautray blay jungi Ublay badan por baro ni sini Pada dalam api ki pop jungi nilam yangi shaka jingim bam jikut. Amen. Try can right go play stay Try can right go play stay
to ngenia duwai bu ya kejing tumu shimet lumlang baro kejing ang nur jongi hau jisu ya ki inga sem jongi ya ki bayit batoin jongi ya kejing don gam jongi baro ko blame me uba om ba mesa hagedonut ki ba bait bat ki bashida to ai ba da kejinga e jame ngilong kita ki pai hakiba mes ngoba banshong bansa dau trai jongi Jesu Christ kun jame uba im bat san sha renka pat me haga jingelong kawe jongamen sim Bakhuid ublay junom la junom Amen. Kajing sedang jong kashiti jong Jacob Bakhuid. Jacob ushakri ublay bajong utray Jesu Christ. Hakikat arjat kibaha kajing pedwir kajing kublay. Tonyo bakalong baro kajing kemen ko para banget. Haba pingat hakijing tenju baharukom. Naba pitip bakajing tenju ia kajing jong pi kapenmi ia kajing yasha. Ai ba kajing yasha kantray kampura. Knang bapindup janai bat pura bha klem duna shu. Lada uno na pi udon kam ya kajing start. Ai unpan na ublay. Uba ai kelut ya kibriu baro bat klem da benut. Bat un ai ya ka hau. Henreito unpan da kajing klem artatin Nambar uta uba artatin ulong kum kajing at pelung kaduriau. Kabasya pensat kenting. Bat sya kendat hakal Namar kum uta ubreu day ban kmilanti ba ubreu uba arjing mut bat ubom yai haki ki baro unyo pediang na utray. Ai ba upara banget ubarit jinglong unsnyo kemen hakajing kentiu burom ya bat ubarus pa apat hakajing penja burom ya Namar ba kum usentiu jong uplang unsatlor no. Naba kasngi kami lam bat kas jingshit kerang jongka bat ka jing terkong bat ka penterkong ya uplang usentiu jong uslor bat ka jing itena jong kalip rong no kumtaru baru spa unsatlor no hapdeng kijing be spa jong kakten jong utray. Siapa sam cispakat kendai nomor traspa arfusa. Traspa arfusa. Tu pusam kia usyakri tu hikaya ngabantip bat mani yame atu hikaya ngaya kajing sad bat jing tip nabangasyanya aukum kajome long kababa bangaya leng baki jinge bangan dumikai yaka an kajome tu pusam kiha usyakri tu hikaya ngabantip ban mani try ki rai jong me ki long ki badai angan finjar maten ju akyanga dei da karai jong me baga pertai kanesa abaki cintau isyakri try do pusam kia usyakri
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ngalong kalanti kajing shisha berkajing emong utrai. Om Tuan berwan syok palai tang dangan. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Utrai undon rengkat batpim. Kajimpuli na ka gospel Bakhuid kat kumu Marcos. Ke Pius kilawan bat kilastang ban ia Taïew badu Jisu. Kidapan na u ia kedak bapinna bakin dakishin na baning ban tinju ia wu te ula ur jur hala kamensiam badula ong bale kane ke pateng bendriyo kawad ia kedak kashin shisha nga ong happy yanam ai kano kedak kashin hakane ka pateng bendriyo badula ino yaki badenda ula kiubiang hakali ula leit shashiliang kaduriao ka gospel jong utrai Kajingaro yome Chris. ko himen ko para bayid hautrai Jesus Christ haka gospel minta kasni gios ngo ki Pius ki van ban pandak kashin now Jisu bad kaya perna ki we pat ki gospel ngila ban yos ngo u Jisu jubab kumno Jisu ang onno mai kano kadak ladangi snap ki we pat ki gospel ngiyos ngo onno mai kano kadak light no ya kadak kashin bala ai daw Jonah Henry Haine haka gospel jong Marcos Jisu shimla karan light no ya kadak kashin Jonah nama Jisu karan tikana hangne Shaki Parisi ba unum ai kano kadak light no ya kadak balong mauhi Ujisuhi ulong kadak nakabenta baru kibri bange ngirung ilong kibri ki bawad ya kadakashin ngirung ilong ki bawad ya kuksai jonga jing sabut haga jingem jongi ngirung ilong ki brio bonsin ikwaban penshisha halor keke wat haga jinge jongiro ngidon bon ki jingar tatin hapo jongi walarang yo jingor ko karhairo ngidang artatin biya hatto kalong ka basishane ya what hadin ga jing duwai kadbanang seizo ya ga jingim jongi ngidang ngimju aingu ya ubale kumpangi deban le pun sinio iki briu shipang arpang ki kelabiang hakas jinglom ka basinio leze haba ki pang ki shitom ki pan jinggerku ki shania hau jisu ki stang banduai henre habala de ki kam ki kinran ding biang don bon ki briu ki kelalong ki bajai tu biang Don gibru ki bakin randin biang nanta ki pan biang ke dakashin ngim shimlala ban ngeit kumbangi de ban ngeit bun sin haka jingim nam harga jing tolot jangi nam harga jing dona jangi hang ni Jisu om don dak eye isnapru naka jingle jongo Jisu enda Jisu la dep karen ulale kumno ula ino shisen don ya kibru ula ino yaki ula kinria jaka Ula ino kita ki brio, ula syong hakeling, padulele jingai naki. Kane kalam ga jimma ye ki brio, ki bapan ya ka dakashi. Hane Jisu shim la sange ban pensha ye Yesu, Jisu shim la sange ban ngap ye ki ula ino. Bon sin kane kalaban jia haka jingem jongiru. Habang yar tatin palan. Habang ngim nges shisha hab Jisu. Habang ngim shim la ya trailam badu Jisu. Kai ka badang ja ka jingim Jisu ino yangi Jisu usange ban kerko yangi Jisu sange ban yakaran badngi Jisu sange ban peit yangi namar ka jinglom mutlop jangi badngi de ban kusiar ba halar kane ka jingma kabala ban ja ha ka jingim jangiro badngi la ban rapro ye ka jingi kai na ka sitti jongu Jacob Bakhuid Jacob Bakhuid kendu yangi ngide ban pan barabor na ka binda ka jingsta
but ngide bandon ka men siam ban yaisha ngide bandon ka men siam ban pinroy ya ka jingay kenamba nginnum ngat hakano kano ka jingsniu larangi pulis yusu terter ya ka ne ka chiti jongu Jacob Bakhuid ngilaban yoi udang kendu ya ki brio kumno ban pen kalai ni ka jingim men siam jangki da ka jingay da ki kam jangi kenamba nginnum ngat hakano kano ka jingsniu ka ba pensausi yau jisu Born sin ko himmen ko para larangi peit haga jingim jongi ngilongi ba duwai tendeng ngilongi ba sherhem tendeng hendreng born apreng jongi ngimdon ke jingyai ne haga jingei lese ke jing duwai jongi kalang tang nagabinta shipor arpor nagabinta ban pendap yeki kam lese ki kinna ki duwai haga por exam lese ki bru ki duwai haba ki dok habang kingat haga jing jenjar Let's say, don't give bru ki duwai haba ki pang shitam. Don't give bru ki duwai haba ki yo I baki duk palad. Yenda ki rispa pat. Yenda la kella kata ka jinglong pat. Hato ngiyai ne yang badu jisu. Kane kalong ka bako angsan haka jingim jongi. Bon sin ngilong ki bru ki wad ya ubale nagabenda ban pendap ya ki kam. Ngimju wad ya jisu ban yai ne badu. Habaki Parisi kila pan iya kene ke dakishin kila kwa pala dia ke kabau jisu lele daga jingsha ulele bun ki kambala kalabyang hi yaki bange Henry kidang kili le kano ke dak kaba wan na kinja beneng let's say pintu dia ka shajrom ne kano ka jinglom kaba persha ya kamaria Kenapa kini? Henry Jisuang nganum ai kano gadak palat ya kaba ulak kere ban haga jingim jongu kalong ya ka jimmi pa jongu na ka jingiap sha ka jingim batimai kane kalong gadak kaba ujisuan banai but larang imdon ke jingit ya kane ngin sastak sakut ha ki rit kriya jongene ke perte Lesingin sakut haki ke baro kam poida ye haga jingem jogi. Lesingin sakut hakane ka kinja perte banya ka ban poi shabane. But kane ka longa jimma. Kam da me kadba ngidang pin kare banrung hakane ka ayom len ngidon kam ban puson janai ba kane ka jimpen kare jongi haka ayam len kalonge jimpen kre ban yo I au jisu balami pat na ki baya kalonge jimpen kre yangi ban ya delang badu jisu bad ben pediang yaga jinga e baro naga daga daw ko himen ko para tongin ang shimkiano yaga jingko jongu jisu aga jingim tongin shimkiano aga jinge sakindia tongin long ki kun ki bakam yaine badu bad yaisha badu daga pan barabor yaga jing star jongu bale ben yo I yaga jingdon jongu jisu but ka jinglong jongu jisu ka jinga e jongu jisu hamalla ka jinglong jonga jingim jongi ka jing start ubale kan perlong yangi kiba kam riu bale ha ka jingim mangas ni tongin lang kiba duai na ka binda ka jing start kam dame ka bangistang ya ka ayam len nadu sngi balang berdepe tongin nang bu jing mut bangin roy bangi kwa ban roy haga jinga e naga binda kane ngin shimkiano ya kidakishin baro kabaka balang kabu hakama jongi hakaba shiminda mas hakaba duai mangasni hakaba pule katinu bale kanamba ngin long ki kun giba start ban yalang kawe badu kris jisu bayit karko kardo yangi bon sin ngi jingai no name bon sin ngi penjingai yame namarba ngim jud ngeit kumbangi de ban ngeit ngim ju kongu yame but born sin ngis autu ngis ngau turka ngis ngau marawe yarap yangi jisu bangi long ki kun ki bayai shabat me hapadeng kanu kanaga jingdunju jangne ka perte namar memju mem melong uble ubayai ne junam haga jingem jongi en yaro yau trai jisu Christ junam la junam amen Tangan pelaya ke jingi nganget Au blei pardon barbara non tau ka bneng wakendau ala Jesu Christus kuna marwe ju utrai jungi yau bela kuna manse makui yau bela kana ka Maria tisuti bela wasa la benya po Pontius Pilatus la sana kanaya u la ya platabiu ula ya shikibaya agasni ka bala la mi pa ne kibaya ula kiyo shameng usham shkamon blei pardon barbara
Nan taon wan pat ben bishari ki bayim ber ki bayam. Ngangi komen sim Bakhuid, haga balang Catholic Bakhuid, haga jingi silok ki rikuid, haga jingma ki pop, haga jimi pat kadok, haga jingi bam jukut. Amen. Amen. Laispa Prapusa. Kukwa badon borngi terwa lajing ai ngu ame yukmu batlemu ban long kamet ukun ba ijau me ben kentang ya ki jing ai ti say Gukwa badon borngi terwa guri aingu ame kawan kaban long kajing sius pa asnam ukun jaume ben kentang yaki lajing ai to Toi ya duai ko kemen ko para baga jingkinia jonga ba jumpi kallang ka priya hon ha ublai upa badon bor baro To try putting jingkinya di ti jongpi na ko menta ke jingaro ko buro mo kristeng jong ke jingmento yang ni mereka balang ko ku jong baro ko wei to ai ba kanega jing terwa kinia ko trai ngi karpat kan pen kuit bat pen timayangi bat kan long hakito ki babud ya ka mon jame katme jang ka bainam bam chikut daw Chris utrai jangim Amen. utrai undon rengka bat pim Rengkat bat to piro. ken diu ya la ki donut Yakin tiu yaki shau to ngi try. mu ya utrai ublai jangim Ka song hok bat katei. da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banai ngu yami ko kinrat ko pa bakui ko blei padan por bat bam jikut lemba utrai jongi u Jesus Christ uba ya ka jingiap jongu ngi ken mau ba ha ka jingit uba ya ka jingmi pa jongu ngi pen bana da ka jingit ka ba im bat uba ya ka jingwan jongu ha ka burom ngi ya up da ka jing kermen ka baskem bat kunda rengkat bat baru ki angel bat ki rikuid ngi ro yame bat ngi pen bana kalem sange Bakhuid, Bakhuid utrai Bakhuid ublai kipai Rengbat pertai idam Daka buram jauhi Rayo sana sajra Rayo sana klemput Rayo sana yublai junam Ya ro yudabawan Haka kerteng utrai Mengbat bertek idam Haka buram jaume Rayo sana sajrong Rayo sana klemput Rayo sana yublai junam ko himan ko para tongin nang duai na do ka donut lemba umen siem bakuit nirungin roy ha ka jing start ka jing eight ka jing aisha
But bandon badu Jisu, ban shania hau, ban yo iya kidakishin janga jingdon jungu, kanker pang hagane ki Eucharist bakhuid, kadbangi pediang kadbangi trang yawu, bandra bahara ki jing tumu jungi, bandra bahara ki jing angnu jungi, bandra bahara ki jing shitam jungi, bakan kerlalang shisha, kamet pamayan jungu Chris, lemba jungu, ngin sayo mahari ke kampala, banginum panchu ke dakishin, en rengi shungay. Dashisha melong ubakhuid kotrai katumei jong ka jingkhuid barro. Namar kata ngi karpadiame to pen khuid pen kentang yakini ki jing tarwa jangi da ka ba pha eu men siam jame kum ga jer halo janki bakin kalalong yangi kammet barkasnam jongotrai jangi o Jesus Christ. Haka por baladino yavu badala ka mons ngabha ula pediang ya ka jingsha shitom ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kedia yavu badula ai halage sendran u om to shim batto bam na kane pi baro na mar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti naga benda jumpi. Hakaju keru kamendala le abam ula shimya ka kuri bada ka baingu biang yame ulaya ka halage senran u om tushim batto dina kane pi baro na mar kane kalonga kuri janga snam janga janga jutam batte mai bad bam jik ya ka ben pen mi naka venda jumpi pa naga venda ki babon naga venda ka jimap ikipop to le ya kane ban kan mau yangam Kosnam bakardor jengno Chris to side kuid yagi side kuid yaki men siam hadim pen kuid pen kait pen kia yaki bapang gi beshitam baro yada yangi na obamen kajimaya jongka jinget Kata sin bagi bam dunia upu Bagi dina kane kakuri Ibrin na kajing yak jong meko try Tadadu Markata ngi ke bapen menda ya ke jingia bat ke jimi pajamu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem na mar melanyu yangi ki babit ben ya hakama jame bat ban chakriya me da klas ngi verit ngi karpadia me bangi ki be yobinda hakamet bat snam o Chris ngilong ki bela penyat li kave da umen sim Bakhuid token mau ko tra ya ka balang jame kabela priang hasatala ka parte Bato penjana yaka haka jingi rengkat badulio upa Bakhuid jangi will badu bishop jangi but baru ke lingdo but kiriniam taken mau lemrui ki himmen ki para shinrang but kinde ki bela yutia da ka bakermen ya ke jimmi pan but ya baru ki bela klat no haka jingi sune jame top diang yaki shaka jing shai ka kama jame to isune yangi baru ngi karpad yame barengkat but kamaria teso di Bakhuid ka kami jogo bale u joso Bakhuid u kurim jaga ki apostol Bakhuid Francis Disease Bakhuid but baru kiri kuid ki bela pensoba eme pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bin dalem ha jingim bam chikut but bangini ro but pindon buram eme da ukun jame o Jesus Christ dawu lembadu badhavu kallo hame ublai upa badan bar ha jingelong kave jungumen sim Bakhuid Barok ke buram bat ke jingero junom la junom Amen. Ko himen ko para pangin duwai ko ba Jesu la hikai ngi ben duwai ba ka bor chu Jesu nam pau hangi ve pai ve kadang idam pen kreven rung hakane ka ayem te mai len ngishim ya ga jingrai bangin shim kia ya ka ayem lend
ban pen ba shu ban pen janai shu ban pen biang shu ya ke jing dona ba ha ke jingim jongi ha ka ya trailang ba du Jesu ko pa jongim Wa bening kalong ka Bakhuid akerteng jume kan wan ka ima jume kalong ka wan jume ha kan teu kumba bening Tuai mata ka jingbam jungi ka bahala ka Sngi patuma bingi akering kang jungi kumbang ri ma bekal sniu yangi wadala mingi chaka jingpen shoy rate apply dingi nakabasniu top light yangi karpat ko trai na ke jing sniu baro ha ke jing spoon jame to ai jing suk jing sign ha ke sngi jungi kanamba ta ke jing arab ke jing sne jame ngi light baro bona ka pop pangin yo jing ada na ke jing jar baro kat bang idang up kemelin dia ke jing karamen Bakhuid pat ke jing wan pa jungunam penim jungi u Jesu Christ namar ka chungme kalong kaima ka jume ka bor ka buram chunam la chunam Kotrai Jesu Christ meyu bela ong haki apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe di ki pop jangi hendra ya ka jingay janga balang jame bad ha ka jings bon jame to ai haka ya ka jingsuk bad ka jingya tele ka ve kat kum ga mon jame mame uba im bad basensha junam la junam amen ka jingsuk kotrai kandon bara bo renka bat pim rengka bat dam ta ka shiru jingi do Kristo ini ai ngok mar kalia Go kulang bradu play, make it keep property, those girls and yangi. Go kulang bradu play, make it keep property, those girls and lang bradu play, make it keep property, though I jing suk yangi. Hakami ukun lamboro jonga balai hakami ubakit naga pop jonga parte sukito ki bala kor shaga jinga wai jonga ukun lamborot ko kan ran ngablong besong ho man rum ko ki junga resh ong tan ka tin ka man sim junga sakya hi Money
lai no ka jing don jame ha ka jing em jangi ba melong ko do pale o Yesu be pen krau ye ka jing em jangi pen krau ye ki inga sem jangi pen krau ye ki be yin ba point jangi ba ro da ka jing don jame amar melong ka da ka shin jang ka bening bala wan ra hani ya ka jing tengen ka jing penin ka jing koi ka jing lai doi ka jing koi jing kia Yesu ngi ko wai na ba ki be yin ba point jangi ki ba pang ki ba shitop ai ba lemba ke ni jing wai lemba ke ni jing tu ba ro ka bangi bu ka ma jame inang yo ya ka bangi pan a ka mention a ka men siem jangi bangi long ki ko ni ba roi ha ka jing sta ba ka jing aisha ka jing ai ne ba ka jing ai ban padiang pura ye ha ka jing em jangi ban kan dang ngi ko Yesu le ka bala halo jangi ba ye bangi long shi cha ki ko ni ba parna jame ba ye shar hem ye me ba shakri shar hem ye me ba shania te le te la ye me ko Yesu ai glory Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Jesus, Jesus. To nginia duwai. Haba ngilabam ia kijimbam basngiam na bening ngikarpad kotrai bangin tengan barabor ya kata kajimbam da kaba da shisha ngiyo jingim da ukris utrai jingim Amen. utrai undon rengka batpim Rengka batpim. play badun bor barun karkuyapi upa badu kon badu mensim Bakhuid Amen. ya lesuk ben bana ka kubar babha jang utrai da ka jingim ka jompi Isango yauble. Lies back way. Go bril wat gled balai pidon ang ne hasla bertay ken mau and up ben boy hakmat ublay uban pan pika jingkeng ya uba pila jui ben dakabayay lepop kata sin man kasi kiba pinom long ubabit pan buring toyay ken mau bapininom kani kadau perte kapoman toyay ken mau do pertain. Kaburam hau pa badukun haman sem Bakhuid. Kumaralam haba Nyngkong kujuman taud barabor junam la junam amen. And you try Jesus Christ.